Kani kedai Bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lumsop Ho near Fire Brigade Shillong. Banga genmau ngemla klemda jauh uman haki kejan syai ubnai ba taba nang ni lasai durianga hajing kenja kemit hapne ibatum hajing kenut kisu melung haki kriang bangaju kenma katno ngapangut umat kita kublai ya pi barok ka kerteng kejonga kadai ba Gulshan Rani nasyong ngasa akasinong patar kema ka bahapo Kariboy district ngasngur wan penpau ya kajing sngu yo blai utrai kan rat ubala ri la sumar ubala pelaj inga na kajing pang kajing stom pat bela penyo ikan ikalat penyedon na kajing por ngasngu ban ai kublai ru ya ka Bati CTV ka bela kan mau ban khot lem yanga ban yedon ban talang ha kajing por kabang ala stang hi ban ruai ban sim ya kene senjam kalong ba kadena do usnam ka bakat arsnam long kum banga sia thu khandiat ba na do banga dang ret long ngadon kajing thlun kajing te thlit long ngamnang ban keren kum ba keren ki wai long ngam laj ba ban keren na do banga dang ret ha do banga da prasnam kartaru long ngalon thlun kum to ban keren long ngam laj ban keren ten reina do prasnam kum to ter ngalas dang ban laj baban keren ten riki babun hi kidang rki kidang ya pe kidang yerki kum to bang keren nomor ba ngadai badon jingduna tidak hakal yang keren ti hadin pat nado bangadap ka ars nempat ngalas dang ban laj ban keren ti ngalas dang ban ruai nado kat ars nem hi karta em ngam sngu thau shu hagawi da bat kata kan nomor ba kata kajing laj jong ban keren kalong ba nado kisne ki ba khandai shipau khatwe khat ar tum la sulaj la kalaj hi suki ten re ngangit skem ba kadai hi kajing pan khia ka jong blai bat ublai le seu don ka plan ka ba kraw nam ta kajing im ka jong nado ba ngadang ret ide i pa iba ai man sem yang ngaken nomor ba hapdeng jong kata kajing long jing duna ka jonga ipa isat ilong iit ba ken isat thum kum to ha pene kum tu isat tem ba bat ka doi tara bat isat putru bat ka besli hikai ro yang apan tem doi tara te na kata ka jing hikai ka jong i kalong kum ka jing ai man siem te wala dang ampat laj ban keren ru nga persang hi ban tem i doi tara te ngala tem kum tu ten rei ide ipa ila ai man siem yang kum tu bat i nadu bangastang laj ban keren i persang ban pentau yang ka jing ruai te ngasasdang ban ruai kum tu de jing ruai ba pentau ipa ken te kadai ka jing ai man siem hi ka jong ipa nado bangadang ret kadai ka jing hikai nado nalarempe badung banga genmau ngemla klemda jauh uman haki
จัดชายอุบนายบาทาบานังนีละเซนดูเรียงงาหาจิงกันจากมีดหับแนอีบาทุมหาจิงกันอุดกีสูมลุง ngamla ban len je ke jing sisa ha ka ba ning kong ka bang asdang ban roi ka long naying mani ka de kisnem arajar sau arajar san ladang bakla kum ha kita kisnem ki bang asdang ban roi ken ki arajar san kum to ti ngasdang ban roi jing mani ki bru kis ngotenat kum to ngamar to kapor ngampat nang rebentem gitar nganang tang bentem kedui tara bat ye ka mendalin ti ngarwai kum to ngatem dang mendalin ti kibri kis ngotenat ba kum to man sengap ye ka jing roi ken wala dah kata kapor ngampat nang ba ban roi ande ka dai tang ka jing persyang ti hadian kum to pat kibri kilas dang ban yo sngeu kila persyang ban ai ki program hasnong thau kum to ti nglayo latru ban simen ki independence day jang ha bo snong jongi nang ta ki benta ki ba pher kum sepo nang po samai rang kum ta ter ki bru kilas dang ban khot kum ta nang ta sakmat pat kilas dang ban itu kan hakipor bang dang rit ke bang ngampat nang ban ruai bo ban thau hi na la jong kan ti di bai ba ban thoi ngi jing ruai i ban thoi nga kat tu kat ni ki jing ruai nga ta ngarwai ya ki andai na du khat sau snem ka artam tu ngala nang yala di kani ka tonic sulfa ti na du nga tip ya kani ka tonic sulfa kum to ter las dang hi ban tho hi na la di ki jing ruai entai ki kantin jing ruai ro la persang ban tho no hi na la di nga kipor men shwa kum to ka pang sedang ban ruai nga sai sung tenat ba ban sengap ya ka jing ruai jong iba break this one sweat nang ta ka jing ruai jong iba the mix star lingdo nang ta ka jing ruai jong iba scan ki jing ruai jong iba rana kum to ter kinong ruai ki ba rim do ngasai sultanat ba namar ba kini kinong ruai ki ba rim ki don ki jing mut haba ki ruai long ki ruai da theo long ki ruai na do ka do not bat ka man siam kan te long bun sin hi ki jing ruai ki long ki ba ki jing mut te ngasai sultanat ba ban ruai ban kan ut ya kini ki jing ruai ki long don jing mut kum ki jing khanatang ki jing seneng ki jing krau kum to kan ki perbanang dok perbanang jua le ki patong nan le ju pi ju nga la wan rap ki men met harut dong pai chong ye thuk khana ki cha phang nakaliang junga bun sin ngas ngutenat ba ban ruai kini ki jing ruai ri nang ta ki jing ruai jing sneng ki jing krau nang ta kini ki jing ruai ka bayade ki bat kamariang kumno ban pen ne pen sai kamariang namar ba ngio i ba kamariang menta kala nang troin namar ba ka jing bun briu kala nang bun ba ngio i ba ka teka klau ki betap ki lanang du te babun hi nangi ki briu ngi lastang ban pendu jaj no ki klau ki betap te bun sin ki jing ruai ki banga thau ki long ngasai ruai ki de bech phang kamariang kinang ta ki jing sneng ki jing krau bat ki jing thu khana ki por ki barim ha ka jing sisal ngam youtube phangi ba scan ken ka ka baning kong ngasai sngap ba tang ki jing ruai jong iba break this one sweat te ngasai ruai ru ki jing ruai jong i kham tom tu ki jing ruai samlan kan dong ngas ngotenat bai ka to te ngasai ruai ken ye ka to te ki breu pat de ki ong no ba oh kasurium pi kalong kumba scan kumta ti ngakwa tip ngat bat ngakwa sengau ken sipangi tai ba scan mo ilong kumno ti ngam persang ban sengap i jing ruai jong ba scan hadin kumto ti ndala sengap i jing ruai jong i te ngasung tenat ba ban ruai i jing ruai jong ba scan rup ban kan ut merui hejeng kumto ken namar ba kata ka jing sung tenat ka jong nga kalong ba kidon kata ka jing sneng
kajing kerau ka pen i nga ka betin lenti nga lani yang hilang barok mo kinong sengap tengah cai sengut tenat baban ruai ya ki kan ti haba ki beri kum tu ki sngeu dai ki sai ong ba ngadon kata kajing serim sur ba di basken long ngam tip ha kajing sngeu jong ki wei long nga dala di tengam sengut tu Henry ki wei ki ba sengap ki ong kum ta ti habang lej ruai kum tu keleng ru ha kajing sisa ngarwai be ki jing ruai la jong ti habang ngarwai ki jing ruai la jong pat ki beri ki ong oh ba pilong kum basken terwai se kajing ruai jong basken bat bun sin ngasung tenat baban ruai kene kajing ruai kosnong bang it kajing basken ken kalong bang ai khu blei ru ye basken i bala bam ko ai do haru blei kum kajing kan mau i ru ling ba de ling ba ka kanam jong ile se ka ba pen pau yang ngaru kum nemo bagi beri ki sengut tenat ye i long ki sengut tenat lang ken yang iru ti ngai khu blei ye i ru nang ta kham tam ki jing ruai ki jong i ngasung tenat ba ti de na kata kadau bang asu singa sait kan mau haban ruai ki jing ruai jong basken om nam ta ka burom ka jong nga lane ka burom jong no ndre na ta ka burom ka jong i ken bagi beri kin hai kan mau jing nom la jing nom ya i namar babun hi na kinong ruai khasi ki jong i ki ruai tang kat no kat tu kat nepor ki jar ngai no bat ki beri kim kan mau bat kim don hiru ki babut sakhi ken ya ki de na kata kadau ken ti ngapat ngasai sengut tenat ba ngakwa hi ba kinong ruai khasi jong i kin pen lem ye ki para nong roi khasi jong ki blalet no ken kumi ba scan nang ta i ba demek nang ta ki we ki jong ba break this one sweat ngakwa ba kini ki jing roi jong ki ken yai ne ba ki bru ken yai kan mau ya kan nam ka jong ki ken om ba kata kan nam jong kita kinong roi khasi ki jong i kin chukut no tang siteng samoy handai ngakwa ba kin yai ne sirta ken kabaya devat kata hadu mentalong kampadon kano kajing keren ken kabaong em ne hoat ne dan re ngasngu tenat kidon ki ba ai men sim nang kaliang ki khon jong basken ro ki ba ai men sim nang ta ki ba ying jong i basken ki ba ai men sim ken ki ba ki ong ba kani kajing mi mo kalong kum pen kan mau ya i basken mo kam dei na kam ta ka burom ka jong nga nane ka burom jong no ndai ka dei ka burom hi ka jong i basken long ba ki priu kin yai kan mau kin yai perto subula da mentangi ngin yai ruai kum kinong ruai dei ladang isai ya ruai bet kemut long ki priu kin yai kan mau ladang ngim ju ruai su kemut ki priu kin klet no ken ya kata ti ki ai men sim hi na kalian ki ba ye Hakabia dei bat kata om dei bangi su penbut teneng mo kata te dei jing sisa lane om dei bangasu ngasu penbut teneng i basken lane ngasu penbut teneng yan we no Henry kata i ka dei ka ba ublei hu la prong dor lane kata kasur ki ba ula prong hi kata kasur hanga bolo ai ngai kata rendang ka bumut ladang arwai kanu jing arwai ru long kasur pada kawan hikum ta tengam la pat ban pen pere kata ken te kam dei hi ka banga ngan pen serim ba di basken Henry kata hi ka dei ka tenrai ka bawan hina ka donut ka jonga ken tenre ka ba kami kum ta te ka don kata ka jing serim ba i pade ngam don ka jing sngu diau ka men sim Henry ngadon ka jing sngu kemen ka men sim ba blei u ai ngai ni rendang mo la ni ka ni kasur ka ba ngalong kum ni kum ba ngalong men ta ken ba ka dei hi ka jing ai ka jong blei om dei bangi su penbut teneng ya no ani om dei bangi le teneng ya no Henry ka dei ka jing ai hi ka jong blei ka bol blei ula prong hi kata kasur te ngimla ban kentaj ya ka bat ngimla ban penjengai ya kata kasur ka bol blei ula ai
ten rei ya katai ka bau bleu la ai te na kaliang ka jong ngate ngas ngu komen bat ngan ruai nang ni sakmat ngan yai ruai ngan pendon burom ru yo blei leng ba kata kasap ka bau bleu la ai te ha bau bleu la ai balik ngan penchule no ya kamu long ka mangan subaret no rei ha bau bleu la ai ngai ka kasap ka long ba ngan persang hai bor ibarit ba dai gijing kerku gijong bleu la kerku ngan persang ban le kat ka bangan la ka batam ngas ngotenat ba ki paradong ki parathan la jong ru na kaliang jong ka them riboy barok away ba hadu ka kene ka kenti ka klimat ka bamenta long kam don kanu ka jing keren long ka bapendiaw men sim kan henry ha ka jing sngo ka jong ngalong ngotenat bat ngayok men sim nomor babun ki briu ki comments lani ki ai men sim mo ki bangi ong ki ai men sim te kata ka jing ai men sim ka jong ki kalong bangas nguyok men sim ba kata ka jing nguyok men sim kalong ka ai bor nga banganang la susu ban le kham bahaken mentang ale ini ibentai bakat ni andai da ka jing ai men sim jong ki kalong ba ki sngi bisa khmat ngan la ban le kham ha bat ngan la ka ban le ka bahatam ken hai jing la ibarit i jong ken ki jing roi hi ka jing sha ki don chibun ba ki jing roi ki mangaladap tha bat ki babun hi ki di ki jing roi gospel song ten rei ngimpat yo lat ban penmi album lani ban penmi kaset ken lani ban penmi a YouTube namar ba kidon hi kijing kaliang kajing dok kajing kerdo te kan adu menta kalong kijing roi ki bangila penmi perthei long ki bangila penmi a YouTube mo ki dang don tang arteli rei ki dang don sibun ba kijing roi te ki dang don sibun kijing roi ki bangi mot ban penmi biang ken ni penmi to ka production ka jongi kato kata pay perhen production ti kato ka production jongi ngila penmi arteli kijing roi kato ka we kijing roi kadai kapor nang chua ka tin boy ka badai ka tin ten rai ka jongi po western rib hoy jongi stay sapo rib hoy sep mi jongi kadai ka tin pathar khama te kawai pat kadi ka jing roi ka bangakan mau it ya ipa ibala klat no katu ka jing roi ipa te kadi katu ka jing roi pat kadi ka jing roi ka bangar roi sepang kum no ba ipa hikai yang na do ba ngasdang ya kani ka kam ken te ngaroi it ya katu ka jing roi da ka bangakan mau i nga le se ngamla ban ai ka burom i da kanu ka no rei da kata ka jing da kani ka jing roi ba da ka akor ka babah le se kalong uwe ni kimot tenam ya keburom nane dan pensak nam ya ipa Hajing kenca kami hapnei batung hajing kentut kisu bagi kriang mengaju kemau kakno kakno umat hijau ipa iklat menta la laisnem ka arta nomor ba ila dap laisnem gen ba ila klat no nomor iklat hausnem arjar khat nyo te adu ba idang rit te de ipa hi ba hikai ngakan mau ba hikai mensuan dei kemudian hikai tonik solfa yang hikai yang aku no bangan ruai bangan bu iki jing ruai ki notes kan ki bangi sat penon kam ki por menta penon kam ki ban ruai ti pentit yang iwi keyboard ibarit ti sat bu de kitu ki notes kan itu do re mi fa sol la ti don to isai ta itu stiker hai keyboard kitu ki keyboard kan ti isai hikai yang kitu ki notes tehdian ba ila hikai kitu ki notes ngala persang ban bat kan begitu ki notes uni notes ulong kumta tehdian pat
ihikai yang akum no ban ruai kum no ban ken ut sur kum no ban ring sur ke jing ruai hai no ibanta ibang ngade ban ring sur hai no ibanta ibang ngamde ban ring sur lani ino ikentin badon kam ban ring sur lani ino ikentin ibom don kam ban ring sur ihikai yang asibun ba ki jing hikai te nadu ba ila khlat arajar khat nyeu kalong ka jing du nong ka bakrau yanga lani ka ying ka sem ka jongi namar bangi du no yorong ba lani ukhli jong ka ying ubaya lam dan ti yangi ti ngasngud ngadon ka jing du ka bakrau namar ba don shu kita ki basneng ki bakrau mo hot ki don ki bahing hasem narut nakyar ki kisnong ki thau nata ki paramarjan marpa ki basneng ki bakrau ndrei ban ong hikat ka jingla kumbala ipa email ajong ti amdan tien rei nadu ba ikhlat ma ite amdan shu ki basneng ki bakrau ken kato ka jing ruai ipa kadei ka jing ruai ka ba ngatho adin ba ila dep khlat te ngatho ka to ka jing ruai ngakwa ban bu sa kan mau ye ken jiu nam ken ba kata ka jing kan mau ka jongi dei tang si sngi arsngi ba kata ka jing kan mau jong ni ya i dei ba kan shu sa tang ha jing mut jong perkhat ndrei ba kata ka jing kan mau ka jong ngi ya ipa long ka jing ai burom ka jongi dei tang na ka sintur dei tang na ka jing mut ka jing perkhat ndrei ba kalong ken nadu ka man sim ken ti ba kata ka jing kan mau jong ni kan long si arta ba ki wei ru kin yo i ken ba kan long ru kan nuk sai ki wei bangi dei ban burom ya laki kmi ki pa ki bala kha ki bala pun yang ni namar dei hapne jongki ba dei maki ki bathum yang ni hapdeng jongki jing ki jing jenjar ba ki ba hikai yang ni kiba ngimut ban le recording ti ngila don haka project ken tamba ngi syam jing pat haki hackathon nane kaliang kapisa kadengkan marba ngi de kiba dok kiba kerdo ti ngidang persang hiban wat iki sponsorship nang to ti ngidon kam hiki sponsorship ro nang ne nang tai lada kiba don mensim ban yarap ken namar bangadon ro ka jing thumu ba bangan penmi ya kawe ka jing ruai kabanga ngadon ru ban doni kata kajing tumu ban penmi ka we kajing ruai ka album kan kum ka gospel song ba kajing mi baro ngakwa bet ban no senyang siki badok teh long ngadon kata kajing tumu ka bakrau ba hakaman sim kan ka banga anglut baro sikata kalong ba ngadon kajing tumu ka ba kajing anglut banga mut ban le ka we ka album kata ka de kajing ruai nyam ka gospel song bat kajing mi baro kamot panginom sim halade la kami kat no kat ba kami papli te ni kwa bangin no donation la ne bangin ai jing arab se kino ki badok ki badon kam ka jing arab le se ki badon hapdeng ka jing dok ka jing kardo ki bachem la not kum kita ki haka bede bat ka juk mentan dei ka perthei start mentakan ki bre hi ban ong ban thet yi ki cassette cd la ne manong ban thet ki album cassette telong kala kham shem jing bat kala nyar iki beri bikin sim bentiet ya ki kan tebun ki beri mentai kila ya abe ya ke YouTube bat ka don ru kane ka ba ka perthei menta ba ngi kinong ruai khasi ni shem jing bahan nomor ba kinong ruai menta kim yo nong lane kim don shu ka jing mi kan nomor ba ka pai risi mo kata ka ho te menta kala jur ba te ka jing kerpat ka jonga kalong ba ya ki pat ba kalong ba kini rap yang ni kinong ruai kama kini rap yang ni kinong ruai khasi da ke bangin ya thai biang mo ke bangin ya thit ikini ki cassette lane ke bangin ya page lane ini ya page YouTube mentan mar baki labun ba kini baki beri ki download ki shu copy ndre ka jing kerpat ka jonga kalong ka jing kerpat red ka jonga kalong ba sngu ba ban ya rap lami kini yang ni kinong ruai ken kinong ruai khasi da ke bangin ya page haki YouTube lane nda ka banginom shuya le copyright mo lane banginom ya copy iwe ndre bangin ya page ya YouTube lane banginom download lane banginom shuya send kum tu ndre
bangin share page bet ya ki YouTube lane lada long kabala lada ngi pen mi ki kaset CD ro bakin ya thiet mo kan yarap yang ngi kinorwai kasih kan bangin kiu lem haga liang karwai kasiau nomor bang yo i ki por ba menta kalong ba kinorwai kasih jongi kim don shu gajing yo nong ki la sedang ban tron no ban yo i ba menta kinorwai kasih ki jongi ki lanang duna sisa ikan nimla ban len ya kata namar ba kadon kajing du nong ten rewat apdeng jong ni kajing du nong ka ba krau kat kaneru rei na kaliang ka jonga kalong ba ngan persyang kat bangala ban pen mi kajing ruai la dangam yo nong e ru rei ko ba ong ka ketien hi kumbo soso tham wong langi rit bor ni langi telot jar langi de ban yam ba ong bangim la kot sakik liar jong kanam ka ba mod ba ingin im ka kerteng sa kanam ken wat la nangim don ka jing yo nong ro Henry ngin ye be bangin yo ngam ngin shua pansa tang kanam Kidon ki bala ai jing mut ken ki ba ong ba ngini rwai no haka style kajuk mentamo ani haka ta style thmai bangi ong ta den re na kaliang ka jong apat hot ngapriang ya kata ka jing ai jing mut ka jong ki ba bun ken den re ngadon pat ka ka jing sngo kum ba ipai ong ba wat klet ya kala ka ten rai hot ni persang hiban pertu bot ya ka jong ki wei mo den re ya ka ten rai la jong tinim dai ban klet bat bun hi ka bangas musi kalong om de banga ben lani om de banga kenno hangno andri ka babun hi na kinong roi khasi jongi menta kajuk standard menta kajuk syai menta ki breu habaki roi khasi ru ki kenno phareng kata ka de ka bangas musi bahaban perkhat ken ten re habangi roi khasi kumut ngi de ban kenno khasi tila dangi roi phareng padeng ila ban kenno style kat bangi mon namar bakade ka standard jong ki wei temo ten rei habangi ruai khasi tingim de ban klet ya ten rai la jong ka bamut habangi ruai khasi kamut ngi de ban keno khasi te kidon hi kini ki jing ruai ki style ki bamentamo han rei ngapat kadon hi kata ka jing scam ha ka men siem ken ka ba lada kidon katang kat to kat nengut ki ba pet ya kata ka jing ruai jong ngi ki ba ruai hakir kom ki ba men chua mo sibu ladangi tinggi ruai bet hai ti style iba menchua long ngiele bet ban pene hai tu ir ten rai la jong te tinga kwa kin bangan ruai bet kum to bat bangan pene bet ya ketika ten rai la jong ho ni dot ni ki jing ruai ki bang ye bot ki wei ru han rei ka beneng kong te long ngayale ban pene bet ketika ten rai la jong ti ki bas ngap ti kin ngap ki don hi ki bas ngap ki don ki bom ngap han rei nakaliang ga jong ngam don jing sngo ya kata handai ka bangas nguhun hi ka mensim kalong ba bangan la bit ban pene bet ya kate ka tenrai la jong ki khasi namar babun hi la dangi perkhat ye ki jing ruai dei kini ki jing ruai menta bat ki jing ruai ki ba menchua ki don la ka jong ka jing ket jing mot la de phis ngap ki jing ruai ki long kini ki jing ruai ki balong haki sur ki ba menchua ki don hak kita ka sur ka ba sngu tenat kabawan ra le se teng wat ye ka do nut mau ka jong ki bru ki ba do nut ru kala phi ban pen kala ka wamut na ka jing long bas new se ka jing long ba te lada ki don ki ba kala tang iwe ban arngut ru kalong ka jing kerku ka ba krau te ngam kwa ban pen but ki wei re kwa hi bangan nyai ne be hak ni ka jing long ten rai la jong kum bangi roi long ha ka sur nang kendong bet ken namar bangi wan bet na kata katen rai temo malingin ya klet ya ketika tepe barhem la jong henry ngin rai bit kum ba ipa lani email ilahi kai ngin adu mensyua kemud ngin ya pende bit ya kataken bat balingi ngol sorong bangin but ya kateneng jong kiwei mo kalong no ai ba kiwei kin yo ilem ya katakan nuksa bangi ngidon la katen rai la jong ken om dei bangi su but mangi ya katen rai jong kiwei henry ai ba kiwei ru kin yo i ya katakan rai ka jongi ba kin yo ilem ya kata keten rai jongi ba ngilong ki perus pa ala ka jong keten rai om dei bangi ngin subut tangi kiwe
Nri ai ken baki wei rukin but lem nangi ya kenuksa jongi ken tenga don ba kata kajing angnut ke bakrau ti wala da ki breu ki don tangkat to kat nengut hoj ba ki kum kini ki jajing roi ki du na ba ki ba pet ki basngam kata ka de kajing sisa ki du na ba namar ba ka perthem ta ki ya be bi standard menta ten rei ni pat ni roi be hitu istai ibarem dan itu irukom ibarem jongi ki nong kendong ken ten rei ngas ngutenat ba ban roi kitu ki rukom nong kendong jongi namar ba ngakwa ban penne bet ya ketika tenrai lah jom haki kejat syai ubnai ba thaba nang ni lasai duryanga hajing kenja kemit hapne ibatum hajing kenut kisu melung haki kriang bangaju kenma katno ngapangut umat kita ka jingtem ka bang sutanat bagalong banado manswa ka dei ka dui tara bat ka bisli kita ki arteli te baro kini ki jingroi ki bangala penmi pi ki bangala de penmi ru ki don be kita ki jingtem nomor ki dei ki jingtem ki bas sutanat ba nomor ki dei ki jingtem ki bala ban pen ya ka do not nomor ba ki brihi sisin bagila sngoi ka sur jong ka dui tara kala ring no sya ka weipat ka kamera jong ka jingmut jing perkat ken lada sibuk menta ngi perkat ya ka jing ruai da kumwei ndala sngoi ka jing ja ka sur jong ka dui tarapat kala ring dur no da kumwei pat ya ka ta ka jing sngo ka jong ngi ken long na ka ta ka jing long menta le se kala ban ring biang yang isa ki jing long khammen siwa long da ka bangin ya khle lang bat kini ki jing tem ba man siwa bat ki jing tem ki ba menta le se kadang bu sa yangi le se kadang la ban le se ka om de le se long ka penne pensa ya ketika jinglong tenrai jongi kasih ke bamut ba kita ki jinglong tenrai jongi kim du jaj ken long ba kinne ken om de ra ba kin du jaj nakaliang ngajonga kalong ba ngai khublei ya pi baro ki pajba ki ba sngap pat ki bio i kaneka program kaneka por ti nakaliang ngajonga ngadon ban ong ba kum kinong roi khasi ngadon ban ong ba ki para samla lani ki para nong roi khasi mo nyim dei bandu man sim habangi don ngimat ki jing ka jing im namar ba haka jing lenti ka jonga ngalamat sibun ba ki jing ki ba teng teng dei bang ajau umat lom tang na ki khmat lani tang ngon dei bang isu jau dei bang isu sngosi mo kita ki jing tenju ki bang imat ki long ba hado bangin dayam pangnut ru hanrei kita ki jing tenju ki long penban kum ki jing hikai yangi kum ki priu kan yang ikum ki khun samla ba teng teng bon ha ka jing im ka jong ki priu ka bengi yat lenti sisien bangi lamat iki mau jen thut la ni ki jing bon sin ngim kwa shu ban yat ka to lenti ni kwa ban yat no da ka wei ka lenti kata ka de ka jing sisa bon sin ngi ran dien no da ka jing long tilot bor mo ha ka jing long perkat red bor jong i jing mut jing perkat ka jong i ken ngim long ki badap sin rang di bon sin ngi ran dien no ken ikan ran no tenrei nakaliang ka jonga kalong ba ngai men siem lang ya ki para samla bat tungin ya penne ya la ka tenrai la jong bat banginom ya pertubut tan tang ya ka jong ki wei henrei bangin ya kan mauru ya ka tenrai la jong bat nang nungiwan nang nungimi bat bangin tibru ya ka kolsor la jong babun sin ki kena samla ki jong ka juk mentah ngim tip shu ya ka tenrai la jong
ngim tu shui ka culture la jong kata ka ka jing sisa andrei ka bang akwa kalong kum ka jing ai jing mut lang hi lang baro kalong ba dong ini kan mau ya ka tenrai la jong bat habang imat iki jing hakano kano kaliang lan ya kano ka bentaro ngim dei bandu mensim andrei ngi dei ban ya sakmat habdeng jong i jing tinju ki jong ba sisin ka sngi ngin job bet iki jing ti na kaliang ga jong ngam dan ban ong ti ngas ngo ban ai mensim langi lang baro banang ni sakmat ba habdeng jong ga jing du jeng kermen jong ga jing im ka jong habdeng jong ki jing ki bangiman habdeng jong kita ki jing ya lenti ki jong ni kum ki khun khasi ki ba rit pat mo ngim dei bandu mensim bat banginang ya sakmat bat bangin tip ru ya ketenrai la jong kamtam ya ka riti ka dustur ka jong bat ka jing kerpat ka jong ka long ka ba khadu ka ba tongin ya ngap lem ye kini ki jing ruai di khasi ki jong bo om dei mangin shu be than tang i ti jing ruai nong wei om dei mangin shu be than tang i ti jing ruai ka juk menta andre ka jing kerpat ka berit ka jong ka long bat tongin ya persang lem ban ngap ye kini ki jing ruai kamtam ki be dei bat ki sur tenrai ki jing ruai ki balong sur nong kendong lan ki jing ruai tenrai ki ba mi na ki nong kendong lan ki ba pen mi ya ta ka sur jong ka jing nong tenrai te kata ka dei ka jing kerpat ka jong Badung banga genmau ngemla klemda jauh uman haki kejat syai ubnai ba taba nang hajing kenja kemit hapne ibatum hajing kenut kisur melung haki